Yo. Ngigi ko men rubarong im tip ya kaspa ka basisha oh yo. Ngigi hakane ka pertengi keng ba day kaspa ka basisha day ka pisa tang bangi ka tuli baro day bang put ya kata ka jikai jong Jesus Christ oh yo. Badon hapo ka Bible naga gospel Matthews ka lenondro ka dikot ka kendai der hadu arpuway kaspa ka basisha hapneng oh yo. What can chose pa hakane ka berthay hakabagi knyang bat ke sarang ke benjot bat ke nong tu ke prum bat ke tu and pray ma pigi ba kan chow kaspa hapneng habagi knyang bat ke sarang ke la bat benjot bat ke nong tu ke la bat prum bat tu nana ba ha ba don kaspa hang taru ka don nu jo phi ka don oh yam ke ka thuli barong de bot ya kata ka jui kai jong Jesus Ladani don bisa shibun road nimla banra hakawe pat kabertay oh yaw kumnong ni kamais pa nakabenta hakawe pat kabertay yaw Iday ban kamay ban bule ya ka Bible ban lagas oh yaw ya katageng ka day ban kamay kaspa hapneng oh yaw kumno Jesus Krisula ong yang ayapin Iday ban kamay pa ka day hapneng yaw kaspa ka basisha ka day hapneng hakane ka berthay kim don kaspa ka basisha ngige ka chuling iday ban put ya ka chuhi kai jong Jesus Christ oh yeah iday ban sumtu ya ka ka chuhi kai jong Jesus Christ haka jung im jung iday ban klap na kane ka berthay haka way ka sini kun ban rupa ro enda ngilayap na kane ka berthay nimla ban put ya ka bisa ban la ban ra ya ka bisa hapne daga bapisa nimla ban chin ya ka